Nyai ngu yu blay hakani kapor hakani ka janbiet ngi yo biang sa sisien ni ban sakri yu. Bagi nang yo ban saskor ke tin ke jong blay. Borok ngi trang yang seliang ban sakri yu tradin ya piko ban ai lut daga bor jong pi daga ban sim jong pi daga mara ka jingmot jingi baro ban sakri yu trai. Ini pulih na kapor na proverb saw arpo hadu arpoar. Baktin jong blay ko ongkom ne ku kun tu saskor ki tin jonga batu pendam ya ki skor ha ki jingong jonga. Wat ai bikin let no na ki khmat jong me tu sumar ki hapdeng la ka donot. Bat had kedokhat bak puar pa suang namar. Haba sisin hi blawan kan ke kentian namar ka bembot ya ke ke blakran halor kalong ke ke badan kam. Khnang bakan wan kan ke kentian namar. Namar ba sisin hi blawang namar ngamla ban ong kumtu bait namar jong ke la da kam dan chwa ke nalor. Namar bakla don chwa ke nalor tadi hang ta bangasala ban ong namar jong kani. Te kita badan halor kadekhat ke ba arpau bat kadekhat ba arpawe kilong ki bangi dan kam ban pusan bat ni dan kam ban pelet jingbot ya ke ba kaktien jong blai kong masen sedang hi ko ong ha ka tu kopor ku khon tu shaskor ki ktien jonga bat hang ni kaktien jong blai ka kran ba kadawa ko ong ku khon tu shaskor tingin nepet chwaning kong ya ka skor ba kaktien jong blai ko ong ayu shaphang ka baide bat ka skor ine puli ha ka de kapor na gospel jong lukas lenong ka ba phra kadekhat ka ba khat phra tu sumar bha kumno pisngau. Tu sumar bha kumno pisngau. Hang ni kaktin jong pleng na proverb ro ko ang tu saskor kiktin jonga. U jisu ruang tu sumar bha kumno pisngau. Namar habai de ban yo sngo kidan sibun ba ke bangi ngi yo sngo. Bat kani ka skor mo ba kaktin jong pleng hang ni sisin ni pa sa ka proverb. Kom yang ku khon tu saskor kiktin jonga batu pendam yala ki skor. Ka arsien ka kren sapang ka skor. Kamdei tang sisien kong arsien pe kong sening kong kukun tu saskor hadien juga tapat kong pendam ia kiskor. Bat ke jengmut jong kani. Bat ladangi puliru na ka hisiti sikinong rom lenong basipau dakat bakat nyaw kaktien jong blay kong ka jinget kawan da ka bayi osngo bat ya yo osngo ya kaktien ke jong blay. Balay ka haban ong arsien. Balay haban ong arsien ganget haba upol utho ini sikinong rom ganget bula depan puli ya kani ka proverb jong Solomon. Kabaong ba kukun tu saskor ya kiktin jonga bat tu pendam ya la kiskor. Berkalong ke kabadan kambha ka jim jingi hakum ka perthai bangi imenta. Ka perthai ka bayat stat, ka perthai ka bakwa wud, ka perthai ka bamdan por. Pini menta am ke sulong wud ban. Takadaw ka di ka jinglong padam habade kenja ban siempat kaktin jong blay pat kam jukran wud. Makam juang le wud kiki baro. Kaktin jong blay ka hikai ngi ban up. Mau ban up syaslam. Mau banlong ban up. Mderu ban cu up tang sisi arsengi handai ban up kambon. But ya kata ke jinglong ke jongi kum kibriyo am bangi ngim judon cu e kapor menta ban a ya ka skor ke jongi. Ngi puli ke ktien ke jong blai. Ningkong du hang de ktien jong blai ko angku khon tu sa skor. Te habangi puli ke ktien jong blai. Kata kapor bingi puli ngile iu hang ta ngi sa skor. But hadien bladap sa skor am jayu ngi klat no. Kei kadaw, namar ngimle sa ketika baar baktin jong blay kong pendam yala ka skor. Habo ang pendam mi ka skor, kadai kata kapor baka benta banga nga IT lut yala die ban penlet jengmot, bat ban sa skor bahaya ke ba utray ko ban kran nga ling ba kata ka kubor bala kran di sakri jong blay. Ni hakata kapor ba pi puli ya ka ktin ke jong blay, kata di kapor ba pi IT yala die ban sa skor ban pendam yala ki skor, ban ngap ya ke bo blay Ukraine pi. But kaktin jong blay ko ongom ni. Ini puliro hakani kapor na Yohanes gospel jing Yohanes lenong ka basipau ka dekhar ka ba arpinyo. Kita kilang berat jonga kisngap ya kaktin jonga. Mangate ngan itu iki bat kiyabot yanga. To, hang ni ujisu uang kita kilang berat jonga kisngap ya kata kaktin ke jonga. Pihang ni uklam ong rate. Mo ba nga ngam jukran ujisu uklam ong ba nga ngam jukran. Lani uklam ong rate ba yung bahang ni iba ujisu ukran ni kanikawi kentian uang my sheep hear my voice. Lani kita kilang brod jonga. Pihabo ong my hang te mo kabomot ngidei jongu. Kum bala ong mene na Yohanes na gospel Yohanes
lenong ke baningkong ke bakat ar ke bakaran sipang kikun jong kikun jong But hang ni sai sisien ru Jisu uang biang hang ni kilang berat jong Kilang berat jong ki asngau ya kata kasur ke jong But kamdei ke problem bat ublei kamdei ke jing bat ublei jukran kadai be ke problem bat jengi kibrio bangim ju pendam mela ka skor ban sngow ya kasur ke jong Badai hang tak babun ba ki Kristan kisah kemah ke jing ke jengi ngim ju ailat ya ublei ban keren ngi syakri ya ta ublei bakran amdei ba ublei bam keren ngini pulih hang ke puar ke tien jong blei ko ong kom no Hebrew lenong ke baningkong ka dekat ke baningkong ka tien jong blei ko ong Ublay haba ula. La kren min hendai. Haki kepatemen. Da kibun benta. Bat haki bon rukam. Haki nang nitu lupa. Haki nikisngi kibakadu ula kren hangi hau kuan. to haki ski bakat du pat ula keren pat ling ba ukon monu beri tau kon ude uji sukres tapi kadau jisu usoong hang to ba ha gospel jing anes uang kilang berat jonga kisau tu ya kasur ke jonga kisngap ya kasur ke jonga Tara kolong very important le bolong badan kambah ke jing ke jongi bengin ai ke por bat ngingin snap ya ke ei bo bleu nong babun sin bakla ngin sim ya karai ha ke jing jongi ngi bakla ban le e ke ha ke jing jongi bat ngi sngo babela ding lab de ble e kata Bat dala babi pat yang cesh balik yang lili agam tu. Kadau kadina markai bam sak skor. Bam pendam ya skor ke jungi ya ke ibu beli uang. Kadang kuat ban hikai ya ki banget hak di kepor bakalong ke badan kam hang keren ha pedeng ki badi ki khon ki jong beli. Namar uji su pindah pulih kin tab jing penpau. Udah keren pun sien tu ai tu badan ya ke skor un le agam no. Un ngau. Hatu ukran ya kan ke skor ke bakan jado. Ukran ni kata ka skor ke bakan jaman siam ke jungi. Bangi ngin ai ya kapor ke jungi ban ngap bar ban sak skor. Namar hakad ningkong du kadi kani ka skor ke bapendrung ke bayak ngau. Kadi kapor bangi sak skor habang ngapuli ke tien jong blei nga sak skor ka. Hari ban pendam ya kata ban pendam pat ya lagi skor kadi kata ka benta bang ailat ya kata ka skor ke bakan jaman siam ke junga. Ya ka ban ngap ya ke ei bo blei ukwa ban keren ke jim ke jungi. Ban babun sin kum kibri ngim ju ai kata. Badai hang taken ngiyos ngo babon ba kisur. Ngiyos ngo kisur ki bamdai ha kejim ki bayalam bakla ke jim ke jungi. Kano sien chu angat rai ha ke jim jong pi pipoi ban chim ka rai ba bakla. Pipoi ban ngap no yanor yano. Badai ta kwa banai ban sim pi nang yala die. Ban sak skor ban le yuda ban pendam ya ki skor. Wat ai bakata ka jing doi jong pi kan long tang kapor jong pi ke jing pen snow jong pi shau blai. Kan mau bagi syakri ublei ublei bakran aya ka poro ba uun kran na kacim jongpi iro itwai kidan sibon ba kelenti ba ublei kran yangi kawai ne kelenti ba ukran yangi kade bangi puli ka tien ke jongblei abangi puli ka ni ka tien ke jong ukran yangi ling ba ka tien ke jong kadan ka por ba mensim jongblei ukran yangi kadan ka por ba ki syakri ke jongblei ki kran kata di ka por ba utrai ukran yangi ro ling ba ki syakri ke jong kidan sibon ba kelenti ba ublei la ban kran Takadaw ngi ban pendami ki skor ki jongi. Ban ngap ban ngoy ki ei bo blei ukran. Ero itu ai. Ngine pe sa ka baar pa di ka bade sipang ka khmat. Ka ong wat bikin let no na ki khmat jong me. Ban hang ni ka so phla ba ba puli ba ka tien jible kam sa kot tang ba shuyo sngo ko ong ban le kam do da. Ban pet. Belai ban pet. Puli hane ka por bat ngah ka ni ka por gospel jing Lukas den nong ka bakhat wei ka dekat balai pesau. Kasyarak jong kemet. Kalong ke kemat. To, kasyarak jong ke met kedike kekhmat. Kamu mot kini kekhmat ke jongi, kedi kata kasyarak jong kemet. Kamu mot ya kei banga ngapet kalong kumta kemet ke jonga. Ladang ngapet ya ke jing syai, kemet jonga ke pediang ke jing syai. Ladang ngapet ya ke jing dom, kemet jonga kan pediang ke ya ke jing dom. Te kasyong ya kei banga ngapet. Bat hang ni kaktin jong blei ka batai bahabade ka khmat ka ongkom ni tang sisien pe sa sisien kan pule biang wat bikin det no na ki khmat jong me tang sisien hari ka badai ber ka skor par uang arsen to sia skor ki kaktin jonga bat tu pendam ke ya ka skor arsen udah ong ka skor hari ka badai ka khmat par uang tang sisien uang ha kan ni ka jaga uang kaktin jong blei ka ong wat bikin det no na ki khmat ki jong me ke ka daw bahang ni unong tho utho tang sisien ya ka badai ka khmat ha badai ka skor uang arsen Bat kadi ka jing sisa jong ka jing ro. Lada kran arsinem, mola da kran sisien, isi dong he. Denam, ikwa abet ban confirm na ban petik na sa sisien, ya ke ebi yong. Hari ke ka bala i patte sak tang sisien de i. Langit bet.
Đây năm đây nè. Phim tân cam ban pet arsian, pen pet tang sisian. Kamu buat langit nasania. Hari hak badai per baik skor pat, ngidan kam be ban ong he. Piang ke? Watang teng lah ya skor tu he. Habang be he. Hari ke ko bai I patang nak matang sen pet labiang. Tado ketien jong boleh hang ni ke hikai yang I ko ong ba, hikai bangi ngi pet. Kan ya. Kalau badan kam ba. Bahang ni ketien jong boleh ko ong ba wat ai ba ya kata ketien ke ju. Bahkan let no nak hikmat ke jong me. Tak kalau berkongsan bah kejeng im jong iru ba amdei bangi ngin cus ngap tang kiwe bagi puli la ne kiwe ki kran sepang ketien jong blai. Hari kadan kam ba ya pi iru dala dia pin lek kam no. Pin pet ya ketien ke jong blai. Ya ro ijoi. Gambar kadi kani ke ba pi pet katakan karung sapok ke jemut berkat jong pe. Mari ke ba pi pet tang sisian nam kala ne ke jemut berkat jong pe. Ya ro ijoi. Hari ke ba pi cus ngap am hap ngap si ngap hap bandrung. Hadu kata, hari kabai day pada kabatsu pet pat ngin pet tang sisian. Tak ada ya ke ba pipil ada pet haka jingim jong pi, haka mobile jong pi, piong kane be hey, haka jingmut ceperkan. Hari ke ba sus ngau padam, hak ban pen ken mau be pi. Cara baktin jong ble hang ni bo jisru dah hikai baka kemat kalong ke, kesyarak jong kemat. Tak ni kemat ke jongi, kat bangi nang puli ke ketien jong ble. Nomor bakali kalong ke, kesyarak kawan rayo. Kawara jing syai, kaktiin jong blai kedeka jing syai. Teh abang apet je kan dika jing syai kaktiin jong blai. Kamet jong piru kayo ayo, kayo jing syai. Ya ro tuai. Ka jing syai kamdi kaju ka jing syai kum kani kalan. Kamdi kaju kum kani. Hari kedeka jing syai ka jing syai jong kaburam jong blai. Teh ni kaktiin jong blai. Sa sisian ngine pet hakani kapor. Ngine puli biang ya kan dika bade sepang ka khman. Baktian jong blai ko ongkom no Lukas khatwei lai pusau ngine puli biang ko ongkom no ktien jong blai Lukas khatwei lai pusau lada puli mentan ngin puli biang sa sisian Kesyarak jong kemet kalong ke kemat. to syarak jong kemet kedeke ke khmat nomor kedeke khmat kedeke ki ba ngi yoi ba sisian ni ki bengi ngi yoi kata kedeke ki ba kalane be hak jemut berkat ke jongi. Dekat mau bahakum kibri ngidan ar bentah jong kajabing. Ngidan kata ke jong ke conscious mind berkata ke subconscious. Tiha kani ke subconscious mind ke jengi. Kata kan ke dei ke babatai ya ke jengim ke jengi. Ada pilet link ba ki start ki bapuli ya ke baik ke jabing jong obrio. Ki joang bagi kena ki badan hadu nyau senam dan hadu khat ar senam. Ya ke bagi kimi ki pa ki kran. Lane ke bagi kena ki yo ki kimi ki pa ki le. Ya ke kata ke surroundings jong ki yo bagi ki le. Ya kata haka jingem juki kin hadu bandayap. Kalau ngomda. Kidan ki start science ki ba pulis pang ka jabieng ki ong ba khandai phau na ka sispa. Ubrio day ya ke ba isu yo ya ki we ba ki em. Kam day re ya ke ba kwa ban hande ya ke ba ki we ki la yo na ro dang red ya kata kam ju hi. Te takadaw ki juong ketien science mo kidan kam bakin ong ba ban riwaya biang ya ka brain ke jong di ban tap wayar temai bang riwaya ke bombat ki pen temai biang ki judan kita ke teknik juki biki jule kenang banginum biang itu ke jing ke barem mari ke bangi ngiyo kata kane bet ka jing berkat ke jong takadaw baktien jumble ka kran sepang hang ni sepang kata ka syarak bakamet ke jing kalong ke syarak bang ta baktien jumble ko ong kom ni ada kesam khat lai kadekot kebalai. Tu berkat pat tu pai ketien yang atrai. Ublei jonga tu pensyai ki kemat jonga yo ngan yo thia ha kajingyap. Tapi yang ni, kau pensyai ki kemat jonga yo ngayo thia ha kajingyap. Tapi kini ke kemat ke jongi ngidan kam ban yo ya kata kajingsyai. Bakum bawa ngai pi mana kini ke kemat kai ibon ki. Ke isibon ya ke jing sneo. Ada pipet ya ke mobile jong pi kambon ke jing bah na kambon jing sneo na. Kambon ke jing sneo ban ke jing bah. Ke perthai kawan ra abet ya kata ke jing brai ha ke kemat bet. Ban pin jak lia ke jembat berkat jongi. Marutip masih sien bengi ngila yo ya ke kata kan ne be jembat berkat ke jongi. Kalau ketien jong ble ru kam start pat ke ketien ke jong ble te. Lada batai lupa. Kong pet ya no pet ya ke ketien ke jong ble. Ya ro ituai. Nambar habang ngipet ya ketien jong blai ngin yo tu ka jing syai jong ka ketien jong blai hai ha ka jing jongi iro itu ai
Bat kani ke jing syai ke jong ublay, kadi kata ke buram ke jong ublay bahaya ke bo ublay hi udan kata ke buram ngi dan lang ke ju hi kata ke buram ke jong ublay. Tak ada orang ngilong kumno ro. La ba piang ngalami nyang mong ngami pimple sendri ke dan begai. Ke bahabri jing bahabri ke jong utrai. Amen. Wala la asti makanaro te la teman hari dan ke jing bahabri ke jong utrai. Ngala ibabun ba ki syakri ke jong ublay ki bala teman. Kila no kila ran. Hari ka buram jong trai ba iya ba yang khmat jong ki am dan ka por kiu te. Kiu si sha manyang hajan jong ki. Namar balai ka buram jong trai. Amen. Kata ka buram ken, namar balai kata ka jingshai ka badan apo jong ki. Bar maki kila pet ya ka jingshai. Ta ka jingshai ka phalang haki banak ketupan ka phalang sengi. Amen. Tengah nget ba mangiru mangin ai ya ka por ka jongi. Bangingin pulih hidala di kaktian ke jong ble. Mdei tang mencusa skor, mdei tang mencpendami ki skor. Ada kendan sesuai ke benta bangangan semhi ke jingkit kli. Bangangan pulih hidala di ya kaktian ke jong ble. Nang ta kaktian jong ble ko angsu ko mdei ngin pulih ni ke por. Ngin pulih nak sam lai pusau ko dekat ke bapra. Automat batu kemi pau trai ulong bobha. Suk utau breu upashanya hau. To, batu ma batu kemi try ulang bapha. Hadi kawan ka kaktian kemi. Kaketian kemi kadai kata kaketian ban yoi, ban pej, tomat, batuk kemi. Ketian pareng ke ong taste and see, ban pej dah kemat ke jongi. Bak ketian jublei ke hikai yengi bangi ngilong ki belak kloy ya ka ban pej. Ya roi cuai. Hari ngimla rate babun sin kum ka ong pi ka ba ke iki ke beri ke jong blei yam ngim jula ban yi. Kadang ngajukun mau bi pastor iju hikai yang iju ong ba laradan ke iki ke balik mau ke balik ke balik ke bahe ba mau ke balik laradan idak yong hai tatang kendiat ruam ngin yo ibe itai dak yong bangin kelat di ketika ke balik ke babun ngim jukun mau ban pen hari ngin ibe tang ye tang dak yong tak ada ke baidai pat am badu blai ru kaktin ju blai ko hang ni ko ong taste and see the Lord is good mo mat bana tatu khmiru ba blai long ba namar bayo ke iki bedi sepang jong blai ro ambon sen ngi ibi tang ka basni sudah ka bedi jong blai ngimi ka baba kidan ki beri ki bapuli ki tien jong blai am ki wat de ka basni sepang blai nak tien jong blai ki wat daw bacisa ki lap ki daw hadu kata am teng kidan ki sakri ki jong blai ro ki yong ki sem jeng ba ya ka ban batai ya kata namar balai kidan ki beri bawat betang ki jeng duna nak tien ki jong blai han ngi tip pada ki jeng sisa kata ba hak tien jong blai kam dan jeng duna. Iroi cuai, hari ini i betang ke sudah, tang ke jingpa sudah hau blai. Berhang ni kaktin jong blai ko ong bangin pet ya kata ke jingpa ke jong blai. Namar balai kaktin jong blai ke hikai hang ni. Balai hang ni am ke provo ka deka sam ko ong bangin kmi ya kata ke jingpa ke jong blai. Kai kadau kolong ko ni. Namar babun kini ngakren ki khon mam dei ki bam ngakren ki khon. Kikon am ki jong blai haba kapot bagi nak sedang ningkong ban sakri yu blai ha kapot ban naksit hamba ka jinget naksit hamba ka jing sakri naksit hamba ka kapor ba maka ka jing long ban sim ke jong yam ngisu ibe ke jing ba sudah jong blai hari ha ka siklep mat bajia ka jing ha ka jing em hang ta ki sedang ban ong ngi sedang ban i ke jing duna hai u blai balai namar ba ngim kloy su daladi bangi ngin pet ya kan ke jing sai yero itwai kata ka bedai sepang ke khmat ini pet sepang sakadok not pan. Habai day bakadok not. Kaktin jong play ko angkom no sepang kadok not. Proverb saw arpulai. Naka proverb hiyang to kadakot ka ba arpulai pat kong. Kong kom kaktin jong play saw arpulai. Tori kop yala ka donut da ka basumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingim. To, hani ko ang tori kop yala ka donut da ka basumar naba kiwan ki jingmi ka jingim. Anek tin jeblek ke hikai ngi bangin recop ya ka donot. Ba ka donot ka di ka benta jong ka jingim ka jong brio. Ba kata ka khotmat ni ka di ka kalong ka bakom no. Namar balai ka lada ong donot. Ka di ka no kata ka donot ka jong brio. Dihang no. Dihang ni am bapa ayu kedok. Hari jing sisau ni di klong snam. Mau de ru tau donot. Hari habakran yang dikaktin jong blai pada habakran sepang tau donot. Amtip kadi ke balong kumdo tau donot. Hari kadi kata ke benta jong ke jingim jong ubrio. Bangala abang kata ke benta hai ba ubrio
bau judan ya kajing perkat, kajing mayan, dan ni kata kajing pelut ya kapor juga ban pelet jing mon. Anda pilak tiak menmiet, hakapor pilak tiak. Ka jabing japi kam tri kam su hakata kapor pa pilas dang ban tiak. Pim perkat su ya ke ro hakata kapor. Hari kadon berkata kajing pusan haka ipat, haka donut ke jong pi. Te kata ka donut dam, ngam tip haka no ka benta jong ka dekot met ke jong beri ka don deh. Wah, nomor balai teng-teng dalam siapin sosi, teng-teng dalam siapin mong kisong ni lah mong ke donut. Ni nah, mong donut ni mong uhat nah. Hah? Mak ngimtip dah tahu uhat, ni uhat, udai sisa bu tahu ju donut bakak tien jong beli ka ong dia kom dona. Hanai bakak tien jong beli ka keran hang dia bakak ong ban recop. Ya kata ka tien ke jong beli, ha kata ka donut, namar nang ta ka dan ka jing mokin show jong ka jingem. Takani ka donut dam kadai kata ka benta ka badan ha ka met ke jong brio. Ka ba ngam tharai ba udai uni uhat. Hari kadi ke benta jong kata ka jingem ke jong brio. Hey ba brio uju kun show, ba brio uju pusan, ba brio uju pelet jingmut, ba brio uju perkhat. Ya ki badai jong ka jingem. Takada ba ketien jong blei ko ong ba na ka donut ke jong brio ru kami kita ka jing syukur. Jeremiah lendong ke bakat nyau ke dekat ke bakandai hadu sipau ke keran baka donut ke jong brio ke long ke bersyukur But ka jus ngau lingo ba bangapuli ke ni ke dekat ketien ke jong blei Jeremiah kat nyau ke dekat ke bakandai hadu sipau ke ong baka donut ke long ke bersyukur. Henry ladang ipuli pat haka sam ke dekat ke ba arpau dekat basau pat ke ong kumno. Ini pet haka ni ke pot. On ai hamie ya ka jingkwa ka donut jong mi. To, onai hame ya ke, ka jingkwa ke, ka donut. Ha ka donut ke jingim kita cibun ba ka jingkwa. Mo, cibun ba ka jingkwa. Mo wat pi1 chani ka jing seng ka jing sekri ru, mar ka don ke ha po donut jong pi. Ka jingkwa. Ngakwa ita, ngakwa uta, ngakwa kata bun ba ka jingkwa. Uble wong kumno hang ni onai kata ka jingkwa donut. Hari dah pulih dah Jeremiah pada nang bakhatnya rekat bakandai bakong kumno. Ka donut par ka diga ba? Syukur. Ti kumno ubli un ai pada ka donut ka ba syukur. Ngap pulih ki digi artli dekat ngai kumba ki persa ayu iwe. Ubli hi baong ba ka donut ka jong ubrio ka long ba syukur. Te uni ju ubli hi uang pat ngan ai pat dia kata ka jingkwa jong ka donut. Tela ka donut ka jongi ka kwa ya ka jing syukur hatu ubli un ai mo. Ya kata ka jing syukur jong ka donut. Unai try. Unai na mai na. Onumai. Dalili ubli onumai. Ya kata ka ek badai ka ba kata bami na kani ka donor bersyukur. Te kumno pat ubli pat uang hang ni. Ba uangan ai pat ya ta ka jingkwa jong ka donor. Maka donor kan ba uang ipi kadi kata ke ka badan hapo ka jongi. Iroi try. Ini pulihan ni ka por na siti sikinong ruam lenong ka basipau ka dekat ka bakandai bat sipau. Ko om nok tien jong blai. Bat lada min plasana dala ka shintur yau jisu bau long utrai. Bat min nget hala ka donut bau blai ula pinmi pat ya u na ki bayap on pin im yami. Ta, pihak ni ka keren biang sepang kata ka jinget hakai. Haka donut. Tinggal ai pi kini laitri ke dekat na Jeremiah lenong bakhat nyaw dekat bakandai ko ang baka donut ka di ka bersyukur. Haka sam arpau dekat basa utrai pada uang ngan ai ka jingkwa ka donut ka jongme. Nang tada ka siti sikinong rumpat ka lenong ka bersyukur ka dekat bakandai bersyukur ko ang ba ka jinget ka wan hai haka donut. Yaro itwai. Ka jinget ka wan haka donut. Bat lada ka ni ka donut ka di ka bersyukur. Te haka por baka nget pat bau jisu di ublay. Ti kumno ubli un nget pat dia kata ya ka bersyukur. Nah ni kumno ubli un ai pat dia kata ka bersyukur lah ka donut ka dia ka ba syukur. Kumno ubli un ai. Kata kami ke jingkeli yang ta. Barbun sin ban ajuba kum kita ke jingkeli am tep no ubli pi jingkeli nang ta. Dan ki priu am kila asau hak pala kata ki ang im jutai ban keli jingkeli no ubli. Ni bam dan juba ta kada ki ang keli jingkeli no ubli. Andai kum ki khon ngidon ka hak kan mau ba. Ngidon ka hak ban keli jingkeli ban tip na ubli. Hari ngim dan ko hok pat ban bu jingkeli ban kata ki ikhtiar ka jinglong blai jongo. Hero itu ai. Kum ki khon ngidon ya ko hok ban keli jingkeli no blai ban tip ya ka jing sisa. Hari ngim dan pat ya ko hok ban bu jingkeli yo ban kata apa ya ki ikhtiar ka jinglong blai ka jongo. Bat pila ban keli ha ka ni ka por. Barang try kum nu kum ta. Ka donut ka bersyukur. Bat sisa ka donut beriu jongi am ka di ka donut ka bersyukur.
Lada pim nge pet yala dia. Ka donut jengi kibreo. Kalong nomlong ka bersyukur. Kada baktin jong blai ka dawa ya kan ni pat kan. Kan pulih kan ni ka por mentah. Ezekiel lai pen riu ar pen riu. Ngan aru ka donut thamai happy. Bat ka mensim thamai dia ngan bo hapo jong pi. Bat ngan klau ya ka donut mau na ka do jong pi. Bat ngan ai ka donut do happy. Tapi yang di uble uangan ai kata ka donut ka batmai. Yaro itu ai. Lada kum ki bangen. Ngidang don ya kata ka donut ka bersyukur. Ka bumot pimpat yo ya ka donut ka batmai. Lada hau Kristan dan hau tau banget cisah hau Jesus Christ. Belah pediang yo Jesus Christ. Lada udang don ka donut syukur. Ka bumot utau brio 4 kelak ka bumot cisah. Lada pisong hang ni, nado mende bangakaran pisngau yala dia piang ni sisa ngadon ka donut ka bersyukur ka bumot timpat kelak bumot cisah. Mari kita ki bala kelak bumot, di kita ki bala pediang yo Jesus Christ. Kita ik badi ki kun, uble uang yaki ngan ai ka donut ka batmai. Iro itu ai. Unai kata ka donut batmai. Tapi baru badan hang ni mentah, pidane ke ka donut batmai. Bat kum kata ka donut batmai, kata ka donut batmai ya ke ba pipan kat kum bakaran dengan sam arp hau dekat basau. Ko ang ke pipan kata ka jing terang jo ka donut ka jong pi, kata ka jing seliang jo ka donut jong pi. Oble unai. Ya ro itu ai. Ya ke jing kwa ka donut jong pi unai namar happy la don ka donut batmai. Om dan cu ka donut ka bersyukur. Ya ro itu ai. Lada pi pidang syukur iki brio, lada happy kadang don ka donut syukur. Te mentah kasih haban kelak ka bambot. Amen. Marbat buan kum kibriyo ni syukur ya oblay. Ni syukur iki syakri ki jong blay. Ni syukur wat ya ladiro. Berkata ka degi ke basni ba ktin jong blay hani ke hikai ngi ko ong ba baturi khop ya ta ka ktin hapo jong kata ka donut. Balay habang lari ya kata ka hapo ka donut ka jong. Kata ka ktin ka badan hapo kata hikan mi nay nakasentur ka jong. O Jisu doang ay kata. Kaya kabadan hapok ka donut ka jong piyam, kata akan mi na kasentur ka jong pi. Kamot kaya kabadan hapok ka donut, walang iburi rote kaya, hawi kasi kita kasalat beji. Walang ipersyang ban buri ban peni ka jing bahas sudar rote. Hari ko wesi kan mi bi. Tela dodan hapok donut jong pi kadon ka ktien ka jong blay. Kan mi kay, ka ktien jong blay. Lada hapok donut jong pi kadon ka ktien perthai, kan mi ka, ktien perthai. Lada donut jong pi kadon ka jing sosi, na sentur jong pi kan mi kay. Kajing sosi. Ada po donut jong pi kadon kajing kiman. Kan mi gay na po jong pi. Kajing kiman. Tarak tin jong blay ke hikay ngi ko ong ba ngi ki banghet. Tin jong blay ke batay ba blay la ay kata ka donut batamay. Yaro itu ay. Ter mar bala donut batamay wat persyang patken ban lipai biang satu ka donut ka barim. Yaro itu ay. Okay. To. Tin mar bangila ayo ay kini ka donut ka batamay. Kak tin jong blay ko ong kumnipan. Ini pulihan yang kapor gospel Jumat Matias lenong basan dekat bapra. Suk ki bakhut ha ka donut na bakin yo iya ublay. Suk ki bakhut ha ka donut na bakin yo iya no. Ya ublay. Yaro itu ay. Moses ulai iya ublay. Moses uyo iya ublay. Abraham uyo iya ublay. Balay baki kuat ya ka donut. Lada maki ki badan ha ka testament ke barem. Kiyo iyo blay, kano tam mangingi badan haka jutang jong testament matamay. Ngi ngi mi iyo blay, ngin iyo blay, hari blay uang tangkaway kakandon, mapipin kuat ya kay haka donut. Yaro iyo try. Namar kani ka donut kakan show si bon ba kay. Mangihi ba penjakliay kani ka donut. Bar kumnungi penjakliay kani ka donut am, day ya kay bangi yo ba de kay ba, yo snow ba de kay bangi, pendam ya ka skor jongi, kata baro karung siya kata ka donut. Lada ke iki kamrung ling baka khmat, balada ke iki kamrung ling baka skor ke jongi, kanum la ban kan show ti hati po donot. Bar kanum mi pat sabar. Namar balayo snow, namar balayo tadi nama ta kami nay naka donot ke jongi. Kami nakate ke jaka kalong kum kapung kani ka donot jongi am kalong kapung. Kami ya kata ke iki ke blabu sa po jongka. Tero kadon kami ngi iwe piwe kum ki kun ki bait ki jong trai, kum boloang kana ka proverb ku kun. Pi baro bede ki kun jong blay. Kari ka kamram jong pi ban kan show i ka ktien jong blay hak ni hapo donut jong pi. Ka kamram jingi ban kan show i ki iki ka bede ki jong blay. Namar balay lada mangi ka khmat ka pet ya ki iki ka basniu kan rung ka basniu. Lada ka skor jingi ka kloy ban sa skor ki ka basniu kan rung gay ka basniu hapo ka jongi. Kan long bi kam ta de. Tara wadai ba ka ni ka skor jong pi makan sngap begi ki ka bamday. Yaro itu ay.
But hakadi kapor. Ngan point no siya ka main point. Ngala IP ka foundation kato kat ni yake ka bade yake bangan hikay. Yero ito ay. Hani kapor ngini pai no da gospel jong Marcos. Hakalandong ka basan. Nado ka rekod ka ba arpaway ter. Hani ka keren si pang kaway ka kuno Jairus ba ka kantay ka ba pang misnam. Bar nga kita babon na pren jing ila jupuli ya kani. Bar ngila jiyo ru yake jing hikay ki babon. Bar ka topik mga kwa man keren man ta kasngi. Kadai ka topik ba kumno ba pinyo ba ublay un kmi sapi. Lani ka kata ka ba pelong ba ublay un pai sapi. Kata ka ba pelong ba ublay am un ya ling ba handrei pile kata am berkata ka pelong ba ublay un pai ba un kmi ba un ya ka por ka jangu sapi. Lani ka tin nang way ko ang how to get God's attention. Lani kumno ba niyo ay attention ka jang ublay. Ngamong ba ublay ju ya ka por ka jung ngamong ba ublay ju yu handrei ka dan ka bangi i ha ka tin ka jang ublay. Kabalong ka ba kring ba yo Jesus Christ. Ka ba pelong yo Jesus am ba ur unda so kandit ba maur unda so lingo ya kata. Barang ini siya ini pulihan ni siya pangkaway ka kantay ka ba pang misnam. Ini pulihan ni kapor na do ka dekat ka ba arpusaw. Ter ka ong kumiktin jong play. Kum tao lalit lambat til abot ya upat ba berlian bat kilay kentur yu. Ka kantay ru kaway ka badan ka jingpang misnam lakhat arsnam. Bat ka balas la sya sitom bun ki ikiru na ki babun ki nong penkia. Bat kabala penlut baro kabakadan ki jongka te kendiat ruem kamsim kot. Handrei kalanang pang penban. Haba kala yos ngau sepang Jisu kalawan hapadeng ki patba nasidin. Bat kalakta ya ki jankop jongu. Naba kalaong. Lada ngan siyok ta tang ya ki jankop jongu ngan sakya. Hang ni kadon kani ka kentai ka bapang ka jingpang misnam anum lethan ban batay kata namar pilai sutu hi kebadan hang ni ka kata ka jingpang misnam bar ka jingpang misnam juga kalalong hadu khadar snam kadi ka jingpang ka basniu kala ro ban payu shudu sya ka jingyap kani ka jingpang bar khamtam hakatu kapor ba ka jing sumar kamlong kumbalong mentah bat habang ipuli hak kani ka ayu bakaktin jomble ko ong ba maka kalalet ban let sya sumar mo kalalet ban pha ban sumar handi ka khlamyo apa de ka jingkot ka khlamyo apa de ka jingkia habang kalalet ban sumar ngala badong hakatu kapor kala adon kum ka kenja hospital lani kalom ka kenja jing bat jing ai sumar kam dalong kum balong hakapor menta handi wat hakiti ki poru kiladon ki jaka lani kum ki yeng kim dakot ka hospital hakatu kapor hari ka judan kita ki yeng ki baju ai ki jing sumar barkani ka beriu kala julet man pak sumar kumbah ka jongi sheni ngi juang kita ki sumar khasi wah ba sumar khasi berjuang ngamong basiti besumar ju mesti di kiju hari ki judan berkata ka jaka baki ki ju sumar mo but hang ta ki ju sumar baka kalalet kalalet ban yo lot ki jat ki jing sumar handre kam yarapan kaktin juble ka khlam ong baka khlam let hari kalalet hari ka khlam yo par ka jing yarap ya kata baka ka don kam ka jing jongka but kani ka brio par gadan pat ke baja kata ka bala banong ka turning point nani kata ka bawan ja ka jingim ka jongka ka balapan kelas dan ya ka jingim ka jongka bar kata ka bapan kelas ka jingim jongka ka tin juble dengan puli yang sasisian ka khabar pesan ko ka ganteru ka we ka badan ka jingpang misnam la kharas nam bat ka bala sya shibun ki ru ki babun ki nong penkhia bat ka bala pelut baro kat badan ki jingim jongka te kindiat ru em kam sim lakot hanik tin jumble ko ong ba kala pulut lu baro babon ba kum kibrir ngilong kum ta bon sian mo dala lut ki baro ka jim jingi hang dapat satang ublay haba ong satang mami ka bomot ngile ayu hang ta kata am kadi ke jing nyo ben nyo ublay bonong ablay lada kadang la kapisa am mat mame syarot wah lada kapisa kam la su te ka bomot satang mami kerma bahagim day ban bu la siu bleh ka jim ka jungi oi ban chim dawai kam day ka basniu kam day ka pop ban let ka jing sumar kam day ka pop hari shwa ban let sumaro ubleh ding ningkong hapdeng jo ka jing sumaro ubleh ding ningkong bat andal adap ka jing sumaro ubleh ding ningkong ero itwai ki brio ki sumar ka jing pen kia kawan nang no kawan na ubleh de ma u ba pen kia takani ka brio ro kalakut lat ha ka jim jo ka
Bat hang ni kani ka brio, mar hang ni ka por ba uji sukres bodang dan hang ni ka por. Kanam sepang jong kala benanam ha. Ina puli nani na Markus si masen sedang hamba batai sepang jong Yesus Kristus ketien jong blai ka ong ba kanam jong Yesus kala por keleng. Bat kani ka jingpur kala stat ba. Banyak ka pertai social media mentaro. Dah ka badai ka por jong Yesus Kristus kamdei ba pensap riang lingba mobile mar ka por padan mobile hari ka di lingba ka kasentur. Bala siya penbana ni iwe bar kumta ka kubor sepang jong Jesus Christ ya kay ba ule kata ka jingpen kia kata ka ba ube ki ksut kata ba pendemi ki bayap nata ki kamba ki ba khala bo Jesus le ka por stat ba to ka por. But hang ni ka tin jong blei ro ko ong kom ni. Ini puli biasa sisien. Hang ro khat ba arpan rio. Bar kong ka bala sya sibun ki ru nata ki babun ki pun kia bat ka ba kala pelut baru ka ba sila dan te kendiat ro kem simla kot Henry kala nang pang penpan. Haba kala yo snow, haba kala yo snow. Kadi kebriu kala yo sya, kala yo snow sepang jeno, sepang Jesus Christ. Kan mau mana proverb bro kong kumdo kokun tu, shaskor ke pemot tu snow. Yaro itwai. Tekadi kebriu ningkong do kala le yo sya, kala shaskor sepang jong Jesus Christ. Kala ai ya ka skor ko juga ban snow nganget manur balawan ya tu ya ka dan ni kita ki bahayeng ki balangya ki belatat ya ka of latat markani ke jingpang kamdi tang om basupang kawan ra ro ka jing sma partai menta dan jing ubi partai mencoba kamdan kita ka jing ubi bakin ai ban lat ka jing sma bar kani ke brio hapedeng juga kata ka jingpang baka ka dan nganget kala dan kata ka jing skoram hapo jengka kala dan kata ka jing sosak kentat hapo jengka bakala dan kata ka mensim ka balang marwai hapo jengka hari dan manur pat balawan pensngau sepang ujisu hakate yaro itwai tak ada kalong kebedan kam hayangi bangiru ngidei ban pensngau bat ban ai ya ban pensngau ya nuri ya no sepang ujisu Kristus baki kinyo jengkerman barkani karung kayo sngau hakaskor jong kani kabrio. Barkani kasdang banlet biang ngene pai biang hani kapor ngakwa pinyebu ya ka Bible ke jong pi la pion ra ka Bible ke jong pi pinyebu dak proverb sau arpau barkumjur Markus lenong ka basan. Ini bu baik ini ki artli mentang ini poi be sepring jiki ki artli. Proverb sau arpau barkumjur Markus lenong ka basan. Hang tu ko ang kukun tu pendam yala kiskor barkani ka brio ru kalale kamno ang kaktin jong blay haba kalayo snow sepang jong no sepang uji sukres barkani ka brio kalayo snow sepang uji sukres bomot kala pendam ki skor ka jong ka kala sa skor ya ka ei baki brio ki ong barkani ka brio kamdi ka basuang haba layo dan ba yatu monor ya ka ei udan jisu te bala man pen khia kamta uji su la ban le kambak ngalayo ba uji su la le kamta ya kan ka snong lai babun ki brio kilayo ajeng pen khia Paro kan, beli family let no suni Yesus. Pelali sim dawai na kita kibri kamerap. Kilet no. Hakadi kani kabri ko asdang man leyo. Pendam ya ki skor ki jongka. Yero itwai. Dah ka jingem ke jongi ro kan mau bangin nang. Man pendam ya ki skor ki jongi. Kom bakani kabri ka pendam ban sa skor. Habala keren sepang Yesus. Behania kani ka tin jomple ka doang haba kalayo snow sepang Yesus. Yero itwai. Kalau gua dapat yang jadi piang bangga ngam jungia ladang ngasngau ladang ngasngap sepang ujisu. Ada kibrio kikran ni pi sepang ujisu pingya no ne pitat no ne pimtat. Ne pi so wet ada kibrio syukran. Jisu. Kamu try ka download ke jingi kandong. Mar kidan kibrio am kibatat. Kinya ladang keran tan sepang jisu ki off tat ban sngap. Jisu. Hari hang ni kaktin jomble ko. Makani kibrio kala pelet jingmut ban sngap sepang Yesus. Baktin jublay ko ang ti kala awan. Hapdeng utaw pat ba nasyadien bat kala akta ya ka Jankop jongu. Naba kala ang lada ngan siyo akta atang ya ka Jankop jongu ngan sayo kya. Pe ka dokhat ka ba kam halor biang sa sisien ko ang kumni haba kala asngaw sepang Yesus. Kala awan hapdeng utaw pat ba nasyadien. Takadi ka brio hadien ba kala asngaw sepang Yesus. Kakam la kut pat kabansu kut tangha ka snow kale ayu para ka baar bat kalalet ban kta yo Jesu pitrai bakan likta ka bakabrib kikmat an Jesu kembali ka hagam to ha kale ayu kapumur kapet yo Jesu
Pet ba ka tien jong blai ko ang ba ki pat ba ki buat you know. Yau jisu. Pat ba berlien dekat bar pasal ko ang kumta kala let lam batu ti la buat you pat ba berlien. Ki pat ba ki babon ba. Kani ka brio ka risk la ka jong ka jingyam na marbalai kat kum ka kitab le debetikas ka kala dei ban yap la ni la dei ban cha pensitom ya kei baka kala le. Kala res la ka jong ka jingem. Namar balik kat kum ka hukum, la dan mano bapang kum kani ka jajing pang kimbet ban mi sya kipat ba. Ki haban syang la ka jong ka joka. La da mi tang ito ajaw, la ni mi tang pimples ru. Mot la mi ke ru ka basniyo, kana ka snam sniyo na ka met jong brio, kimbet ban let sya ki jaka ki badan pat ba. Namar kata ke ka snam ka bam khot na ki kimbet ken ban kata la ni ban pendei ki we ban pen kala bam khot ki we. Lada kata ka jaka syong bagi ki syong syumut kani ka gentai ka syong ha kanu ka jaka lada ha komedi kum kani ka stul badan hang ni lada ka syong ni kani ka stul kala bam khot ha ban pen khot ya ka bar kani ka brio kala not ban res kadu kata ko nga ngan let ban kta yu ni Jesus Christ baka dapet he ba u Jesus dan bar ka kala let na syadin baka kala let ban kta yu try bar hang ning yu baka ni ka brio ka pendapat sai ka baar ningkong kala yo snow kala sa skor sa pang Jesus Christ berhadin jo kata pat kali kamdo kaktin jo blay nakaproverb ko ang wat ay bakan let no anay nakikmat jong me bakani ka briur khamsim la ay lat banong ba u Jesus an ya lat do nakakmat jong ka kada pet kada abed dingong hay no itay benta bangan yo ban let ben katabit biak yo Jesus Christ iro itway kani am kada long ngala banong hakum kata kapor kamo ka jinglong jong ka Kakak mau kampar katsu iki brio, kampar katsu yala dia, kampar katsu lada ngayap ro madap situ. Makam dan su kata kajing sngau eru hala dia, kau mentah ka sngite, ngada pet ngada yiben yo bet berkata yo try. Kata ke beka kale kalapet. Kata ro kalong badai kajing im jong hiro, bangi ngin pet shout try. Iman? Kakak kami iu pet ba. Kau ngai ibi tang ino, yau jisu. Kamu mur kale iu, ka fokus tang hawe bet, how try. Kapartai bangi ngi em ko bangai pinado man ya kari kapartai kabakwa bantani kabapen berngiai kabakwa bet ban pelongi bangin jaitu bangin jinga bangin umpet coblai ada ketien coblai hang ne ko ong par bakani ka brio ka pet bit siap chau jisu bet tai banga bat piringin yo ka jingi kai na kani ka kentai borang try gan pet cheme berhadian jo kani ka iba ketien coblai ko ong habakala sngo supangu jisu kalawan hapedeng utau pat ba na sedien bat kalakta yuki jankup ju naba kalaong ladang suyo kta tangi ka jankup jong u ngan sakya naba kalayo kalaong bat balai ka sentur juga kapoy banong namar bakala dapong lupa hai hapo ka download jong ka kala recop hapo ka download jong ka kum baka proverb ka ong kiskor pendamel kiskor wara bikin let nak kmat jome nang tade recop ya kata ka ketien hapedeng jong ka download jong me takani ka briong kala recop ya ka jingong balaong sapang Jesus Christ haba ki brio kilawan ong ya ka sapang jong Jesus haba ki brio kilawan batai ka sapang jong Jesus kani kala asyem ya kata ka ketien kala pendrung limba kiskor bakala lipet hiu Jesus dalam hikmat bat nang tade napo ka download ka jong ka yaro you try ban nakapo ka download ka jong ka ko ong kom na bet ka kentien iu baka ko ong naba kala ong ladangan siyo ta tangi ka jankup jong u ngan sakya barkani ka brio am nakadonot ka jong ka kabami kata ka kentien nama ko ong ru pol seksti nong rum wang ba nget na kadonot bat ngi plan na ka sentur kani ka brio ka langit na ru kadonot ka jong ka barkala ong ngatep ba o jisu un penkia yang a barka ong na ka sentur ka jong ka abah ka baka ka ong ka jayu ong ka tien jong blai tien jong blai ko ong ti kumni ru kata ka jingker soi ka snam kala rengat no yero ijwai kumni habang kumni ka bamot kumni umdan sudah kau ke explanation kumni ka bamot menta hang tu hi ka jia ka kamba u jisu udan la ka jong ka jing temu banlet utrai udan banlet ban penkia ya ka khon jong jairus handrai kani ka briu pan ka badan pat hapedeng jong kata ka lenti ka badan hapedeng jong ka jing ya ka bakwa ai ka attention jong no jong u jisu Christ kares kadu kata-kata berkasyam ya karai korang kena yap mentar badap situ hari ka khamsim la pendan kami kita kakten yap hari ka ong penban kini ba mentar ka sngite ngan yo ban kata abet yo try berhabaka ka kata yo try na kawan kata ka jing slur na kawan kata ka jing slur habaka ka ile ban kata yo try
Kadau ka din na marbalay, ningkong do ka sedang siya, stepwise, kaya ya kalenti jong ka proverb sa arpaw, kali ayu siya, kasngaw siya, nang ta kali ipat, kapet, nang ta de, kakan show ita kaktian, bat nang ta kabalakan show kaktian kali ayu pat, hat kabalakan show donut, ka ong nay nakasintor. Barkum ta kalalong. Yaro itu ay. Babun sien mengikum kibriyo ngiyo ke jingi kai pangjang ke jinget, ladami ong yene ulum. Ulong belarat no do tenrai. No suduriau on let ken ban no. La persang te la kanusin chu. La duai. Oh la dumak. La penangkap dekat Bible. Om ki ira. Piduai yo lok mah ban pengat ban buat chu. Hadin san senam la buat kelaban. Oh umpat la ban penkendria itu lomba teh. Kei kadau. Hebar balai. Kacu sedang betang nang dia teh. Kam dei teh nang teh. Telah pikwa bahkan mi nadu nang teh. Pihak bancong bet nadu kelas nursery. Yaro itu ay. Pimla ban supaya kelas 10 direct. Uno kena anumla ban isong kelas 10 direct. Ngipat am kum kikristan direct kelas 10 binang ni. Ngak keren nak keteng jisu. Ngisdang ban penmi bet direct nang ni bet. Bamla ban long. Ngihap ban pendep ya ketien jong blay. Hap sedang suan nadu kelas nursery. Kei jua skor. Nang tada pendam haki skor mapeli jingmut di kei ketien jong blay kong. Nang tada kan sawan sebat. Dak kemat jong pi pulih ya ka. Nang tak kan sarung hai. Apa download jong pi. Anda larung na po download pat. Long kum kesuloi teh pi siat binai. Piau. Na sentur jong pi. Bat habala siat kau ik balami nang ni am kan long bet. Yaro itu ai. Ngam tip kei be pi ya ling ba ke jim jong pi. Kei be pi ya syam ke jim ke jong pi. Ngam tip kei ke jing don kam ke jim jong pi. Wei ta umau lani wei ta umau lani to lomba uba ke jim jong pi. Kei kita ke jing ke bayi jong pi. Piang ngala duai ngala pa duai. Kakamba kaja teng kamja ngala iba sipor kelawan ke jing pa handri mentala sniu piang. Kadau ka di namar ke yo lesi ka di tang nang ni. Na sentur. Hari kam de na donai. Nadu download. Banlong nadu download pi dan kam hi dala di. Ban pi pin snow haki skor jong pi. Nang tade ba pin de ayu da. Lagi kemat jong pi pin pet. Yaro itu ai. Yaro itu ai. Bar nganget kini ke jingi kai kan pelong pi ban smart ban puli ke tin ke jong blai. Haba pi puli ke tin jong blai. Mdei ban puli kom ni. Man babun ba ki Kristen ki puli kom ni. Ki puli ke tin jong blai. Mentak sengi ngan puli na gospel jong Markus nang basan. Asyik mobile phone. Sim biang sa Bible. Kalau puli hadu si dekat mentak sengi. Las ngau kumba. Oh lah kelan ba. Si sien ba pila ada puli ke ketin jong blai ya. Babon sien bangi Kristen ngile akam no. Ngitap no itu Bible ngiduai no atra Jisu ngi aingo kani borisi meladan ringkat bakam ta aingo nam kata amen. Sak. Tiano. Kata ada bingi jule. Badalawan ke jing apat. Hakerteng jong Jisu ngadumbok. Tang ni ta. Ngapanan ka begitu ketin jule ke baong kumno syar kam tu. Kei be pidi ban le akum de kan. Pisem ketin jong blai puli be kum de. Kila poiru sa siliang sa ka duriau sa kari nong kadara. Habau lamino te kata kalieng kumni ru lawan tan uta kibana ki mau jing tap kibri ba syong men sim bom khot. Kum ta ki boleh. Pipin snow ye ya kan ka skor jong pi. Ka jinget kawan ka ba snow ba dia ya snow. Kan mau ba ka jinget ka klam wan kloi lada pi pipin snow. Yaro itu ai. Kila juang ka ka self motivation is the best motivation. Lani kata ka jing ai men sim hi daladi yaldi kadai kata ka ba best tam do bani ka ba ai men sim kibrio. Lada kibrio ki ai men sim pi kat no handrei pi ladi pat pi sngau no liau bet pi sngau ba amdan jing mot amdan jing mentoi amdan la chui jing jong pi. Lada kibrio ki ai jing kermen kat no ru am kanam amdan jing mentoi am. Kanam long jing kerku hiru kata ka jing ai men sim jing kibrio. Handrei lada amdan menur ba ai men sim yapi. Baru ki penram pi, repi daladi pi ai men sim daladi dia te pi ang ngan la bet, ngan job bet, ngan poi bet cakathong am kan long sisa kam ta. Yaro itu ai, mereka ke ba obri uyo sngau kajabieng ka kham pediang keloi. Amen. Ya ke bo yo sngau nak sentur ka jong uhi. Ya ke bo penmi nak sentur jong uhi. Kata ke brio kham pediang keloi bat nang ta de upoi ban em bat ban le ya kata ka ibu. Yaro itu ai.
Pet kani ka beriu kali ayo. Implementation. Kada khot ka ba ar pupra. Naba kala ong bat nga naba kala ong. Pet klamong su mono ka ong hino manta dalade. Naba kala ong. Te mentaro pi pen million ba ka jim pi. Ong hi dalade. Iroi choi. Ong hi dalade. La pi ba ka don ka jing tlot hakta ka jing im jong pi. Ong ngamlong kamta. Ngalong kamta. Lara pi pang ong nga klan, lara pi sutu pi ong nga mo nga telot nak kena jing percaya. Wat ong su ani kajing telot jang kado atau ma. Nai ong su kamta. Oh ngam telot dah kado nga klan. Ngan job bet. Ngan ngap kajing percaya. Ong baik kamta se. Lawan kata ka mensim ka pen ngopop be pi ong ngam pop nga hok. Ya roi joy. Kumta kan pia banong. Kata ba pidang ong yela di kumta pin em hakata ka rukom hi. Barka ni ka beriu namar kala ong yela di habang ngayok ta jan jong Jisu ngan yok hia batka kalet jam kakta ka yok hia sisa. Bat kata ken ka bayo no ka attention ka jong blai. Iroi try. Pe hang ni ngam ti bobun sin na pedeng jing julat bahai ni. Hade ngakwa ba pinya pet bahai ini benta ba pinya i kadan ki ka bapla ni ka khot balai pulai. Henry kata ka beriu da ka ba shepting bat ka ba khyu ba ka da ngau tho ya ke ai balale haka. Pet ka lek kum no ka syap tieng bar ka kiyo ya ke. Ya ke ai balale haka. Dei ba ka ai baka kale. Jing sisa ka di ban syap tieng ya ke ai baka yu. Ke ai baka lale ate. Ya roi choi. Henry ka di pa ka syap tieng da kompong ke ka belajar haka pan. Nomor belai, syai ka ni ka khot haneng Jisu udah wat manuta bakta enga. Manuta bakta enga. Tiada ke beriu jing syak lah di ben septieng ben ong ba nga lakta yu trai te di namar kata kawan ka jing kiu ba ka jing septieng hanga. Hari kadi ke beriu pat kalau nak kompong ke tin jumblai ko ong bakani kala septieng ya ke ai belajia hapo jong kapan. Iman? Ya ro itwai barkan bau bahaya ke ai ba ublei ule ka jim jong pi. Kata kadi ben wanra ka jing septieng riublai. Ya ro itwai maka pertai bang im mengimenta ngim septieng su yublai. Kamdan syuk kajing septing riublai. Tang namar bau Jisu ang ngam khot syuk ipi kisakri. Ngalak khot ipi kilok. Bangila syem kabu ya kata kajing longlok batu Jisu Kris. Bangila sakri blai kat bamon. Ngi hikai kaktian jong blai kat bamon. Ngi ong bakani kadi ka nongrim kaktian jong blai. Kani de kaktian jong blai. Kani ro kadi nongrim kaktian jong blai. Kam da buram syuk si siapa dia ke ai bau blai ukuran pan. Ngi syuk sei hinala dia badai kata kaktian ke jong blai. Ngim buram syuk teh. Ngim dan syuk kata kajing septing riublai. Tadi yang tak bakal ni ka beriu ka septieng you try akan dikapor. Kamde ya ke bakal ale, hande ya ke bakal ale hapo jongka. Tai kata kan kada bandan ka jingim jonga ba jong pi ya ke bu ble ka jingim jong pi. Kamde ba pin kan pelong pi bacim kabu you ble. Hande kadi a ban pelong pi ba pin ong nga septieng ru ble. Nga septieng yau ble. Nga buram yau ble. Ba u de ble nga de brio. Ya ro itwai. Ala pi yo i yala de. Pi ong ba mentah ngam jupoi su e ka ban mani yo ble. Yo kam dan su ka jing syap tieng ya blai. Pinong ba ka jing mani ka yo blai ngalatlot ka jing mani yo blai kaladuna. Ka daw kala bandai namar ba pim syap tieng su yo blai. Kam dan su ta ka jing kiyo haba pi yo blai. Bar hanik tin jo blai ko ang ba ba ka ni ka brio. Kawan ka jing syap tieng hapo jong ka habawan ka ta ka jing kiyo hapo jong ka kala let ban mani. Kalet ban mani yo blai. Bar haba kala mani ka tin jo blai ko ang gom ni pan. Berhaba kala demwan nak mat ju bat ke bang lai thu hau. Ya ke basisa baro. Ulo ong de kukun ka jingit jongpa la pen khia ya pa. To khilet ha ka basuk bat to long ka bakhia bha na ka jingpang jingsitom jongpa. Hang te halor ka tin jong blai. Ko ong ba o Jisu udah suthu ba ka bor ka dami nak u. Bat ketika beriu ka da yok khia sendan kum tu. Kum ni ong ka tin jong blai. Hari hang ni pat hak khot pat ka tin jumble ka khot balai pusau u Jisu uang bala pen khia ya pha nang ta dia uang pat la pen khia bha ka balong ka jing khia bha na ka jing pang jing sitom jong pha bar habo Jisu uang ni kani bakani ka jing khia bha ka dei ba ka jing pang kanom la so wan phai biang hakamet ka jongka ya roi choi tadi hang ni kan bakani ka brio ko yo mat ya kata dia. Kadi kabrim dia bak syuk tang jingkia nak kata jingpang bisnam dia bak jingpang bisnam kam monsu hande ka yo sendan ka jingkot jingkia hapo ka jongka uta kan blei bengi syakri bom di su ai ngi tang jingpen kia wai ngi kamet ka bakat ka bakia ta kum ki banget ngidon ya kata ka jing ai na ublei
Now Jesus Christ ba ngiyo ya kata ka jing kot jing kia. Yaro ichwai ngim dan kam man pang kum ki bangai. Amen. But hani ka tien jong blay am ka ong kum ni bangan da so tunat ba. Bangin de pai biang sashi sien syaka proverb lenong ka basau ka de khot ka ba arpo. Arpwe arpuar. Inde pet biang sashi sien ka ong no ka tien jong blay. Proverb sau arpo arpwe arpuar. Kukun to syak skor ki kitien jonga to pendam yala ka skor haki jingong jonga. To, kani kebriyo ru klale ningkong do e kata. Kala syak skor, kala pendam ki skor jongka. Sakabar. Wat ai bakin litno na ki khamat jong mi To, wala man le khmat jong me kani kebriyo ru ka khamsim ai la yo Jesus Christ bakan la na ka khmat ka jongka. Kala pet he ibu Jesus don, bat kada imbet he ibu Jesus don, bat kala fokus bangangan ban ketak bet yutrai, bat tang hakawai ka atem jongka lan ka jing persang ka jongka tang hakatahi kala yo ban ketak yutrai. Wat hapedeng jongka jing bun jik pet ba hang tahi ka yo ban ketak. Hadin jongka kong kum don. to suma reki hapedeng la ka donut. To, bagi ni ka briu kali akam ju hi, kala sumar yang tak ketien hapo ka donut ka jongka, hadin jongka ta par ka saong na ka sintur ka jongka. Ta pulisyo kong kum do. Namar kilong ka jingim ya kita ki basyam ya ki bat ka jingkhya ya ka do jongki baro. Bat ka jingkia jongka do jongki baro. Yaro itu ai. Mot kanu ka jingpang ro am lane ke ru ka badan ka jing sitom ka do baro ka bomot baro. Pe hang dia ka tin jong blai ko ong bakalong ka jingim bat nang ta de ke ida ka jingkia ai ka do. Bakani ka brio kam di ka ba pendap ya ka proverb lenong basau tang hang te halor. Mdi tang ka pendap ya ka skor tang ka khmat bai ka donut. Hari ka pendap wat dikini ka ya ka khot ka ba arpu aru ka bai dei bar ka jingim bat nang ta de ka jingkia. Tang ide pai hang de ka pot ban pen skam mi kata. Inde pet hang de gospel jong Markus. San lai pusau ko ong kom ni. Ulo ong ti ha ka ku khun ka jinget jong pa ka la pen khia ya pa. Tu kilet ha ka basuk. Bagi ka kentien suk. Kadi ka kentien jingim. Yaro ichwai. Marka kita ka basuk. Habriu am uyo jing sok de hakano ko por. Lambar pinda puli ya ka jinglong jong Jesus Christ. Ba man ka por bau ai jing sok. Ka de be hakapor bau ai jing yano re yano. Hakapor bau trai upersat bensim. Lani upur trai upersat jing Lani habaki yo ka jing bom jukut. Katakan ke de ke ka jing sok. Ke kata ka ba mo ka ba o Jesus udawan kenang sin seperti. Uwan ban penyesuk. Ya ubriu bat ublay. Kenang ba ubri unyo kan ya kata ka jingsuk. Namar ka de ka pop ka bawan ra ka jingkordet ka pop kan ka bawan ra kata ka jing ka pop kan ka bawan ra kata ka jingte ka jingkhom ka bawan ra kan kata ka bamdan jingsuk hapo ajongi. Handre ha ka por bengi kela ka bamot pan ngiyo ya kata ka jingsuk ngiasuk no badu blay. Ta kani ka brio. Kani ka brio ro kayo ya ka jingsuk. Habang yo jingsuk kayo ay kay kayo ya kata ka jingem ka blakran na proverb. Yaro ijoy. Ka pendap step by step. Ka kaklames ka wero. Omdei bakada petchwa ka sa skor, omdei syo kas dangson da donur ka sakran am kamlong kumta. Hari kada ya step by step. Kada sa skor shwa hadin jo kata pat sa kikmat haka donut ka sakran ka ja ka kamba batnang ta ka tin jong blay ko ang bakan sa yo jingem batnang ta ka jingkia ka do baro ba jisuru ang kumtahi step by step sok habang sok umur ka yo ka jingem bam jukut batnang ta de ka yo pat sa kani ka jingkia lade ka health ka jim jong ka. Yaro ijoy. Nada pikwa aban ka jingem ka basuk. Nada pikwa aban yo ikan ya kata ka jingkot jingkia ka jim jong pi. Hab ban syong class nursery. Nada pim syong class nursery pinam yo ka jim jong pi. Ka class nursery ka digay ba pi hi dala di. Pi puli na ka sintur jong pi pen sngau hai ha ka skor jong pi. Nang ta de pi le kom do pi pet hi da ki kmat jong pi ba pi puli ka. Kan rung hai hapo donut jong pi. Anda la rung hapo donut jong pi kan mi nai. Na sentur jang pi. Bade keke ba piong nak sentur try wang kumno ka jingko adono jang pi on pendap. Barkum ta utrai on pendap ke ka jingem jang pi. Amen.